Office jong Executive Engineer EE jong ka mau kerwa division minta ka singi kilar ke ya ka jal matsaf bat singi kerpang jong ki nong terai pipe ka well plumping di arjar arpenrio bat yaka bala pelong hapo ka hall jong ka Office Executive Engineer PHE mau kerwa division Southwest Kasil District. Hagani ka program na shiminta na do uba ki nong basau Executive Engineer ka PHE mau kerwan division uba tiling khoi Junior Engineer ka PHE mau kerwan division ki shpotli ki shnang bakanthum ya ki menteri shnang ki secretary shnang ki VWSC ki self help groups lembat ki wede ki program hakani ka sngi ki long ka jing sam surnat sha ki shpotli ki shnang ki bala wan shakani ka jing rakhi nangta ka jingshim smai ni ka pledge bala lam khaman da uba ki nong basau Executive Engineer ka PHE mau kerwa division ka jing pani ya ka jing tas ya ka jing kho jong ko da ka kong bi shang diar na ka shnong nong lang ban ka jing pani kumban ot threat pen dan ya ki pipe la da don jing thon jong ki pipe bala pen I pipe ba da uba ti dakhar bat uba bi merthong. Ya di lain nang bang kau kamu masuk kau pun baik kau. Kaman side pen coach waya ku jong kiti jo. Aden bagi lasat pen coach kiti jongi. Ngin sedang ya ka kot ka PH ka ni ka PH ka full form jong ka kadika potential hydrogen kabangi kot lingkot eka ka PH di hamangin syung bantes ya kani ngidon kam bandon ki kin kitian kabani kong ka kani ka dangta ngin syung ya kini kitian bedon hangni kas nang jerlang asio ban yatu hangi lang baro hangni ba nadu bang yo ya keneka skim GGM kalayarap kala pensuk sibon yang maka dikenal dengan haki pore pensua haba ampadon ne keneka GGM kaskim GGM hot nidan ki we pati skim ki badan senang jangi handrai kamla banlong kumbalong benta sip teng pawar kamlong kumbalong benta suang ia kenal ngi habis raum nakipong bang lati knang dan naki kor bang iyo suana po ka departemen PSI tambah kamla amlong ban penpiang lo te ki yisem ni haban le la ina ham jengai sua bagi le haki beri ibsa jadi ban kle kita dan sua bagi le school kun kiti dan ni bidang le tu bot hab ya be sua kali kit habis bek likit nak pung bat nak ikor ki bakam hajengai namar ba enala wan habri lane wan nak school nak tre lane Urang kasnong jo kasnong nong dau sao udon hang tiat dali namar ba de urang kasnong upopet ba hagede bat kane ka jalgi ban mission bat Day rang basnong ubasim bahaya ka jingke kli komno ban peso thu ye kilo shisnong ya ka lega skim jal di ban mission bat ka jingla renti ka jongu ringkat bati pajba ban lom ya kata ka senyang madu ubnai ha ka ba nakaliang jongu ringkat bati no shisnong kilayo ya ka ban yano ya ka senyang ban lom ya ka senyang naka benta ban bu hakafon jaga virusi naka benta kinu ki jinot kam nakalong ban hapan repair ya ki kam posnong lemba jaga pisa ka bakila senyang
bat kapisa ka babi labu ha ka vilisi kila ban penangkam ladadon bahaban repair di pipeline ki badon apa jang kadega sinong ulale tista ya kan direkam bat na kaliang jong chief engineer jongi ka officer chief engineer jongi bat penjuru nang tina po Delhi kili iya ka jintri bha ka jonggu kila khod yu menta bat udan ha Delhi ban shim ya ka awal bat penjuru ngakwa ban tip sepi ba kawe pa kasnong kadai kasnong penden liwa neru kadai kasnong ka biang pha agbe bat ka umba mudi urang masnong rengkat bat kidi khot jong kasnong rengkat bat kinong ikam jong ka bilsi kila trai bha agbe bat kadai ka skim jal jiban mission bat ba jong kadai trai bha agbe bat kadai ka skim kajing biang jong apa jong kadai kasnong mentaro uni orang kasnong udan hadalhi ban shim ya ka awat kalau sya kajing sarong na kabenta jongi kom ka district ba kidon kini kisnong kidon kini kiramasnong kiba shim jikit kli na kabenta kane ka skim jal jiban mission kabadon kabopoy ha kisnong kijongki bat kawai pat kabang kwa bani thuyepi bakadon kawai ka lokmi nangtai nagasnong jesya kabadai kawai kaba tes ya ka umbang di lembah jo ka field testing kit hapo jo ka jingalam ka jo ka ngamar kidon sangut kilong kami bat hapo jo ka jingalam jo ka ni kalong kami kaba nagasnong jesya ha kaba kalale renti ban tes ya ka umbang undi kaba kiyo lembah jo ki korum kalale kista ban tes daga field testing kit box kadipaten kajongi lembah jong ka office jong chief engineer jongi kala yo ya kan pha ya kerten kajongi bat lembah jong ka interview ka balayo ban interview yi ban geli jingtip yi ka kontes jong bat habag yi ya ka video bat ka komle bat abalayo bat interview ya ka bat lejuru hapo hakane kasnong balap ya ka jinisya ngilap bangisem